Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba hun bok lang men song bade usodar kasnong nong hali ulakam baki don tangkumba arpusan hadu lai pau ying kiba persya bante ya ka jakat he nyut ka bahe da ka sorkar jilla da bantaban lumban lang ki jabo jaban bar ki nyut kinier nasor shilong uba hun bok lang ula pentip bakasnong nong hali ka don palat ar hajar lai spa ngut kinong shong snong naka lai spa san punyo tri ki ying hanrei tang hapo lai pau ying kiba persya Kasnong nong hali kabahap hamauring kineng Block East Khasi Hills District kabajingay kumba arkenta AA ladaya da kali na Shillong bat kadan kalat na surok Shillong bypass na kasnong mau khanu banyat lingba kasnong jarod. Namar bak sunjuk nong sanshar nong par umken kalapan kre banlet ban thom da kabor haba ka Meghalaya State Pollution Control Board kan panlong yaga jingsngap yaga surjong ki patba ha ka khandai trik menta ubanay hasnong nong hali Nakadang usodar ringkat kinongkit kam shnong ru kilapan kre banam ailat lada kibri ki banabar hinwan banle don bor Shaban poi la shay kasngi unang san hima menta kasngi ka pratrik ko lalingkot arajar arpusan ulale syakasnong nong hali banya kandu yo usodar uba hun bok mensong ringkat ka jingadan nang kinongkit kam shnong uba hun bok lang le thu bayakani ka jingthmu bante ka jakat he nyut hanong hali kelas dang nadu usnem arajar khat khandai hakapor balong da we usordar hakabaka sorkar kelawan men pensyai bat batai bakanam khata ka koi ka khia ulai thu bade ha ubanai nai tung arajar arpuar kalami ka kenhon ban persya ringkat kasnong kam sngap shu namar kikam kilaya chakhaman ulai thu biang bakasnong kan aja karu hadu arspa akar bante ya ka jakat he nyut bat ya ka dor ansa penbet hadin bala dep penbet ya ka jingsngap ya ka surjong ki patba shu la pentip baki nongkit kamsnong kilawan ban jurep ya ka marten kabade ka jakat he nyut hamaulai bat ki dukhat jang asnong ru kilayo ban jurep ya ka jakat he nyut shaguwa kaba kilale katkum ka juk start menta khana manom kta ya ka koi ka khia nakliang unong nom khubor ulayo ru ban le ring dor ya ka jaka kaba kasnong kan a ya ka jaka the nyot kaba ka surok menta kadang ya chat man shna ya ka kumjoru layo ban ring dor ya ka jingpen kre ban shna ya ka jaka ban sngap ya ka surjeng ki pat ba hasnong nong hali ka ban nong la shai ka sngi ka khandai trik ukalalin kot arajar arpusan Kena cloud ni ada jong senang. Dah jom senang silang surak.
ta kuli sibun sordar senong tingi kwa ban nyakan bat pi halo kene ka dan kli persya ki ong ba kim strat ita juman ra eta ka jaka thenyot ki ong kamarten ti shobang nya chta chikmat philan pi thole mi ka kerteng jong pi ta ka kerteng jong ka dei hon bak lang mensong ta nga dei hak jo por kum sordar senong jong senong mali nong hali kene ka hap ha morokeneng blok dei ga ba po mar kunang blok ka po ka hima khairim is ka sel mo is khasil hoy ti shu thole mengi hagini singi don ka kan hon ki bong ba kin persya ya tak ban ra eta ka jaga thenyot pi batai lam na ka da bakin persya ban ra eta ka jaga thenyot ha sisa ka nongkong hi ba don hi ka durbar kan thei ba sinrang ban ya kren ni ka project bakan wan hang senong te haus nam arjar khandai hak swaba nga ngan selong ngan long kumu surasnong ti nagaliang jong iba kubarhun mensong iba de usudar to por te labu ko ke terwas po ka urban affairs ba kadon ka jaka jongi po nonghali ba yede ba kata ka ba kalong ka ko biang ban namanta kata ka waste management project ti ilalumi ka durbar te hak durbar la don hi ka cingitai nia gumni gumtai namah po durbar ko sa ilong gumtai te habukun ilio ikarai ba interwas sarkar ya kani ka cekah te hadin kata ngila ya menjurlang amdai tang manu-menuru kumud dak durbar hi bro te hadin hak sistem arjar arhuai pat hadin bang ila bu kata ka proposal te nagaliang jong DC bat BDO kila wan seni sepo sinong ban lum ya ka meeting ban yo seu na kasur jungi te napo block development officer po block kila pha daki engineer daki kram sebak ban wan sap ni te napo block kila pha ro katu ni ki member ki khot jong kasinong na ki ni sinong marjan kum naman riang bat na jaroj kila 100% yang ni te nasional jungi ro kila idan not baki seng somla ki seng long kemi ki self group kila idan lang te hang taru kadon ka proceeding hang ta kalong ba ngin hab ban yo ka cingsai ba pakana sarkar swaba kantei ni ka project te hadin kata pat haus nem arjar fuar te nakliang sarkar kala bu ka program hang ni ban ai ci pensai lang bat ki screen kila batai hang kata ka waste management kumno bakan le te hadin kata pat ka katuk ni por kan padan kata kajing persya tang hadin haus nem arjar arfuar hi kumba abuna Julai tang bekla te kelami kini kita ki kenhon ba persya na ni senang te nagaliang jongi pat ngi ong ba kam don cimut suban persya na marang ila ya smart tu ki kam te nagaliang jong kini naga yeng kasem ju tu sodar barim te itu ikong iba keren naka iyo mentuk singi ro ka te nagaliang ju tu ikong ri persya ba ong ba ngimon ngum tan dei kabanong kong naga yeng kasem ju baro ulok kurim jongi kpa para jongki kumut kilaya lumaki te bla ilam nanti ngi ban sakani ka phang te ka baar pa kalong ba kalami itu senjuk par umkan gato te haban kong nakaliang jung sudan meriang udan ya tapo ka meeting ha ka arja arfuai kembala patai mene bra lum video te hang tur umdan ni ai ban ong ba kan mi jing ma kemudian tangi persyak ni suang ba ni kwa tang kata ka detail report jong ka project kan te la wanra kata ka jing patai kan lang senong ngila ya baik te kani ka parum kan kam judan menoro te ka sumi mentahi ban persya kani ka project te ngasung ba kani he kedai tang kacing pentot jong nur juno ba kacing plan jong nur ka ban nasional dan ya ka baki ni ki ba mi nasional ki ong ba ni persya te lada dei badan kata persya la de ba nadu arca kendahi kala dei benon kacing persya te kendahi de bawa nawara nokong la de ban kumta ki la de ban kata kom dei tang la wan pat mengaku saudar ban yalam kini ka lenti ka ba in hab ya namar ba nga mar simi ka kam teng al sotu ba kadon kacing ong nang nang tai ba kalong kumta wat kini ki rirong ba ki kon somlar ki ong ba ayo kalong ta saudar te nga kum no yalam teng ong to ngini wat bania namar ba karbar meswa kala le kumta bang kan randin ru ngong ba kam ya hab su namar ba ngila dap kata proposal mo tilong kami hab te ka surkar kala pit bania kala pulut por ban nek kini tai ban pelut ya ka cingdon kam hang ni tai te kila wan survey kila wan thau jaka te ong ngin hab ya padak lenti badai namar ba ban su kelak tin khum yo ki da biang mlong te
kata ki daw ki ban penmi ki kena semla ki senglong kemi ki kini kiri rong ba ki long kemi kat ke bagi dan ki ong yok kalong ta tingi wat benek kata te adin kata pat telong nak liang chungi ong ba kani ke persak kemudian jimut su te ngin hab ya baik sekamat ki persya long ba ngi dan ki ba ai perseperan ki ong ba kata ya ka wa kan no pa dan kata syai ta ka wa kan balik ka don iu ka kan ta ka wa kan dan baik ka he te long naduk meswa kala dan hi kata ke jing snow kum kataro mde ba ong tang mentah tingi ong an aku por ba dan kini ki rong ba ki ba patai kalong kum ta ti saudara to por i ba aku berhon la pensai ba kamlong kum ta ti wat itu ikong kum ta pensai telong wala kataru aku por belok saudara ngam ngai kata ti nga lai kendu iki beri pet jongga ni ka project ti ki long kila pensai kum badai kan ti ki kam tip ba maki ya kata tabalong na kaling jungi patai ngim ong ba ban the i supo kum kan nadu ki kot ki slai bebiang ina penbiang ba ban ong ban su the kum ta kamlong te namar bar ong ba wat ang hamadan ru ban su the kum ta kamlong ai ban tui le kum ta te ngim sa ara mangi ban persian kong kan te kaweru ngila tho saka government ba kandan ka bofarsun ha barok sudang jong tuka cakah bofarsun kemut ba kadi green sun kemut ban thong hiding ha barok sudang jong tuka cakah tingil ai khnang ars ba akar kolong ban namataw kan jing singani umdai bangi ai bolong ba ngin ai keput la ngin le keput kum ta ngi ai namataw jing singani ars pa akar kadai ka klausnong ni klausnong kadai ka klausnong ho idon i bentai ndat ang ta kumba sitang akar si akar umta kumba ngila ya theu kadai ka cakasimat jong ki nong snong ni te kata pat ta jing su chumut te ngila ya da ka jing belang ngila ai mencur hi ban ai pin ai subhana pin hap thit ka dor ta ka sarkar kan siu da competition hi ni ba patip kan du ya do mata ngin pat te pi ai du ars pa akar dang don rai ka klausnong kadang he da ka pron kam ya ki nong snong ni ban penung kam kadang don dai kata ka jing he jirat mong kat kum jing ya por kat ban ya por ki nong snong ki nang bun te ka jaka te ka sai kum jo kalong kum ta di kadang don kadang bun ki jaka ki ba te kini ka project ka sarkar ka ong no kadon em ka jing bentoi yano wa huyền thế nhut na baro piang kana ai na ek jaka ba hap thế nhut hang ne ki tang shalong hi na new shalong ro na is kasir berkawen te kat kum ka notification te kemut ba kani ka dai bet na mataka Shillong City te ka Shillong City la hap hi kan Shillong no te kita hi ki ban wan hang ni te long hap dai ba kata ka kam cham ting ya ni na du nang kong sing ong la dang mi kam ya jam hang ni kemut kanom long hi namar ba da kata ke pisale kala benlut la sai lesi ka kam ko bangin yo ki khun samla chungi telong kata ke bansa pateng kalong ta ikat ka sarkar kan bakat temu berman ra ini jaga the nyut kibun ke persaan mak ong bakas sama teng yo ka kala jabo ka snong ka tau pila pe ba kan nom kata ai ka kam dam kata dam ka jing sama ne ba pisa hang ne snong ha te swaban ngin lek chene ro kan ke bentar ro te ngila ya lek amarten ti ngila i hang tai ba kadan hi ka jing persang juk sarkar ban penbit penbiang kan ne te umdai bangin ngimlek ngila pe lagi cuma ngila kalai persar ka sarkar kala persang hang tai te ka sarkar ong ngi pat ngi hap ngi kli ta ngi ong man ka ika dapat apa pila persang ni kadan ba kata ka jing sma kum ta te kila batai ba longi la i kan lagi cuma ba hagi pur meswa hi kamut kanyut ngila kila su thai be kum to hi kan nom dan kata ka ban long ban proses ni kum tai kamut kila su thai kum to te ki ong ba ya ka bangi thua no hali kan nom long su kum ni nadu pasang hi kan dai be ka processing facility second te ya katar ni pat ngai ong ni ong ba sila dadan ka nu ka caka ka ba phila ban pin nuk sai ngi te kamut ngila ban lek pai te na ka liang jo government te ka ai ka ayu ngi ka ai ka trip singi ban lek pai spo gua ba ka dan ka waste management corporation hang tai te ngila lek stay te kumulong te kam dan ngai ka te ka dan ka caka kum ba khat khandai at khandai akar ka dan at khandai akar ting lai pe na du badang du kut ka chungka te kata ka sma kam dan handai su long nok unta kan ka benta ba ki bri pat ki kwa ban ong te mot la dan ka nyut ka la dan he jing sma ki bri ki la ban ong ya ka bangi lek mi stai ki ong ba ka dai ka tang ka jing pen bit ro ka la ban long ta ro dai ngi balai da dai balai tang amrwai kin ong ba ngalai tang amrwai dai ngi lai long ba ki khat jo snong
Kai ke jing mentoi hatin besubuk menta da pilak pedang lawan rakyat kene jaka thenyot kandan khajana manu snam ne kai ke jing mentoi snong lo ki kam kejam pilak wa pindah pamen Habis bekene kemut kikam kejam ke wei ke bah ngilai tungu. Bat ka government ru kan hap asuransi kata la lem kumta kemut ngin priang hi kene ka project. Bat ba kalong ba kisbok ba mi nang tu ki ban mentoi ngi. Bat ka balai kalong ba la don kini ki tiar kitar ki ba ngi kiskum kesnong ngi don kam mut kasnong kan penon kam kita. jelas saya kadai jaka ban kalai tarik yang ban lan ka public hearing cuba tai lang kiniat nomor bagi don pingin persya ke ban persya pinle kumno kan long kumno tala saya Habis begitu te ya ka bajong ki wei ngim batai tan dei kinang susong cing kila tip ikum no benlek ya ka barong kam. Te la daki pentut daki klem pentut kata ka dei kalenti ka jongki. Te kum kasnong idon la ka jong ka plan pat nam ta ban biang ki kam. kata ka public hearing la saya kan le nam ta kumno ban snap ya ka sur pa ba ban wan ra no ya kan ka jaka nyot ne kumno la saya Kat kum ka notification ka balap mi hi ka long ba ka public notice ka long ba kinwan ka jing ai jingmut la dong iba persya kin sim ya ta jingmut kala bendai de ka jing tho tilada kiba kersan ru mde be ki ong bangi put ni kersan bai ngin hap kersan halor ka bentak bedai mde be kersan be kim ta kan de kitu persya ong bengin super sya bai kam don cimut kam kata sai ka sokar kan sap kita bat ka ya kata ong ka jing menjur kan kita kam padan kam kata dah saya snap shoba kan ya cakmat kan ban tit ya ka jaka kalau kita kan noi ai ka dor pat ya kan hadu ban em hadu menta ka dor ngim pat negotiate ya pat ka government ti kisnong ki don hang ne ki bakta ya kan kim ki kan tali kisnong ki bakta lang ya kan ka jaka thenyot Mana kita kecikta te yang ong ke don hi kecikta ai mut tangi ban tangi kisnong hi kan tangi kisnong no hali tilada long pat da dei ba kumta ong bathe samarten ke mut wat ugu namba ku hatir udan hi kecikta nomor ya linti nang tu kalong kumta ne ke ban kata ai telong tayangi no kisnong ada ka smar ka tayangi la kam smar ka dei cungi kalong tong kan ka menriang ne kai itu ila ijangai ta sulai sulong nak ba kitu ti kalak bai bendai nomor ba ngi kim cu isong song sang bat ki amar kadon kini cakaputa te kadai tengah tahan dari ba don pak kata cing persyak nadu arja kandai kadi kila mi kata cing persyak andai cing persyak cungki kalong baik tang la danga kum sodar ngawan kum sodar belong sodar hante la dari ba ki persyak aku pun miswa perbolong wei sodar kila dari ban persyak kan tebolong kala don hika combination cungki kum no bakin le ikan kam te ngamla ban matai kata cing long cing man cungki kan kisnong cupi ka don kumba kan oying bat kumba kan noi ai kinong snong Ai kisnong kumba arajar lais patam te kala lieng lais pa san penyu ye san penyu kali kilo ye barok ki kersan ne ki bepersa dulu kita noi lagi bepersa kumta ya arsan apa le puye te barok ai kita ki baya kersan he kumba ong mene pi persa tang ha kini kisngi tila don kajing persa la sai ka ai ka kam ka pin hap kan jing nong em ya ka snong la da sange no kan ka project dan em kajing nong em ka jing nong ye kisnong kam dan namar ba ka jaga ka sai jongi hoi kata te kam dan sing kata ai hoi mamar ba ong man ba la suan ra de ki ai te ngim yo su te long kata te la don ki nong rei kan ka jaga ka sai ka jongi kam dan ne ga kata man ong ba ka nong ka yo nong ka surok i kadang ret kadang sniu ha ka ai ka sarkar kadang penhe su ya kini ngin hap penpau sepok ka environment sepok ka Shillong Municipal Board bahkan le ya barong kam tam tak surok tikini kisnong ki ong bakane ka wa ken ka dolang sa khap hoi khap ri boy khap wasin kia pilai yo kan kila ban pau no pi ong ba ta kan ngaru nga ong ba kalong ba so phla ba kan mi kita ka parum khan lada nga nong susnong jo susnong no hali usodar ba pinya ini kam long ngam don mentang ta lada usodar di pesok usodar thang salai usodar sorong kam usodar tendring mo pedang dan benta ban pej ya kata ka parum khan de kamut kam cumut ban sangi tak senjok kala dai betang kata ka plan ban pentut ini projek badana sino jongi kan andai lada don kata senjok ban ya pej kita ka parum khan de kamut lada ban ya dan lang kan nomor barok ngi hap kita ki parum khan maka su tu bagi ki kali kitnyot na Shillong ba kawe kinyal ang bagani ka surok hapor bagi yat yule sekdon kajing hap nyot ne kasma ai kajing ajimut jupi gorban kanang kata ikin Shillong bagi yat lenti nang ne chun te habide ba kata kaladan ga waste management rule arajar kan riu batai ba pikit nyot pide bentap tikas ka government ka hap le unta lam pule unta kamut ni hi nong kon man mi skmat ban
มันขังya kata ka Magabiat tu, magabiat nama Jarod. Jarod kim nilai kita kim ong ka Jarod. ai kata haduk menta namarah kutu kopor ba kiwan ki nam ikmat abo Jarod wa kata meeting ba mai pi belum video te kim don kamdon ai kata ka cing ong ko jongki te ka ba menta ba te ngam tep namar ba ka dei la ka jong ka snong mo Pi ong baka pi de ka jaga jong ka snong arspa akar. Dia ka pisah kan dia jong ka snong hi. ka dei ba jong ka snong Pin penon kami ki penon kami ki no jong snong kata pisah nga syukur pat iki ba ki ba dei na kini ki balami kita ki khubor ban ong ban wan ban ya persya tong lada pi sutho te ngin subatai pi kani ki jimbatai ba pi la yo lada pi sutho kwa ban bentuk kin project temut kala dei ka pali jongi kum snong kum no bangin takil iki te ki hap sutho ila jong bor namar ba kat kum ka jing kren jong tu presiden jong ka parum khan ba bat ki tu ki kong ba dei nam po na snong jongi hi iba kalong kumbai kimut ban thambor ya kan ka bor snong jongi te omdai bangi sulong tang sulong umto ngir ngidan hela ka jong bor ngidan la ka jong ikhtiar bat ngin penuh kam ya ta ka bor bat ngin penuh kam ya ta ka ikhtiar Di kasarkar ki ong bala lawan rahang ni kan nang beteng kamarten saya mau lain. oh ya kata kan nang ten ka sarkar kan nang ten ya kata namar ba ka kat ban namar ngi hang ni kat ba kan long hang ni namar hang ni kin hapen biang so ka mesin i wei pi wei mesin kat ka bangi yo bangi lek siapa gua barok itu mesin ngila mak ba ka sarkar kan hap thet swai itu mesin bat ka ar kalong ban kap penbiang lut barok ki kendro barok sudang juga ceka bat ka balai kalong ba ki electricity de benbiang bat ka surok ka de benbiang bat ka hospital ru ka de bendan adam dei hospital ru i CHC ki de benbiang khnang ba ki regular check up jong ki nong trei ki de bendan to lam kum tangim pat sai ben penon kami ni ceka te ka asuransi ba ka sarkar ka ong ba ka merten kan de ka wei ka processing unit hangir kan de ka wei ka Kamu kandon be jangte, hangner kandon. ka penon kam Kum baka no kelur kan puskar kelapan kre. ya mentang ngimpat iyo pat de iya isang kata Di kulisibun sordar, hangim dan kenduk biang pi. Aku ipat kisngi. Kulisibun ya kepor jumpi. Ta ngadi iba selusun karki ta ngadi nak sinong noli ta ngadi win ki khot juga isi juga sinong ta ngajang hang ni ban pensai kandiat ka video kalau pen like lagi senjuk juga jok ini ki khatan sinong men hang ni ka nduk tarik ta nga ngas ko ban kam nei ko kam ba nak kali hai jogi namar ba kuma pelak batai tu presiden ba yong ba kane kar kum ya pensai ko video ba mi ba sipang arpang bla dili no sikenta bong ba kat ko video ka de tang ko ba sutok ba syukur ka jing penbit yang ngi kum ki sinong lagi pa ba bon balang dan kalian juga ko pensai ba ya ke ka ba kita pelaj video kalau sisa nomor ba ni lawan kan sedu jagowa ba lawan kanang ban pet kanang ya kata ka waste management kat kum ka centric way ban penyat tengi ru layat beling bai kata he tengi pedam jori ki nomor ba kila pa kum tu jat khubor segi sinong ki ba play ki bom tip ke te bat ko wir kalau ba habawan kan waste management plan kat kum centric way kadam dan ra ka jikta se ba am kan tetang kata he kentin kulisibun